ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong Khasi Students Union kalapan pau ya kajing sngokya namar baki artli ki sarkar kata ke sarkar Meghalaya bat ke sarkar Assam kila rai bana pedeng ki khat artli ki jaka badon kajing ya kajia kinya kren shwa tang henreu teli henrei kita ki henreu teli ki jaka bakila jit banya kren ningkong kimshim la kanthop ya ki jaka bajur kajing ya kanat kum kalangpi bat ka block 1 block 2 Presiden barangba jong ka KSU samla Lombok Starwell marngar ulaong bakani ka peni baka sarkar kambu shwa hakmat ya ki jaka bajur kajing ya kanat namar baha kita ki jaka ka sarkar tangki bor pahararu kampha bat kani ka pensok kerdot penban ula kren shairu baka KSU kampediang setia ya ka jingmut jong ki ar sarkar ban ya kren da kata ka bot ya a ya shim ne ka give and take policy bad ulaong baka hima ki don ki dulir ki babiang ban pensisha ya ka jinglong trai jongki ya ki jaka bala pen scam ru ya ka jinglong trai jongki de ka yeng kashari bat kumta ulaong baka KSU kanam sha setia baka khanda kasiap jong ki hima ne ki elaka kan sentut sya Assam ya hi habai dai bat kenika kam ni penmit put bat penmit sam bat kesukar Assam pren ke Meghalaya ba Assam kadai kamat ke ba om tang ba kasawa tang lagi sang balang handai nganget ba wat ki manifesto ni keresan yalap election ke sisen ke tasnem ki jusawa ke por skopor handai ke basosi kalong ba kawan long kumju ki jengdon ki jengkia jeng sak thombor ki sak pendik jeng sak penwit ki pardo pasnam jengi basa bodar ba fer tena kaliang jong keseng nadu bawan ke soka bat mairu ngadep ya keban ai jimut sokar kalong ba khamtam ka jingdawa kalong ba nginam priang su ta jing penbet put penbet sam tang padeng jong tak chief secretary level ngadep pen sngau bayi nekam ni penbet da ka sarkar pra sarkar padeng jinglam ju menteri rang ba bat ngiru ka sarkar ya kani kala dep ban le kata da ka ba kala dep ban pelong ya artli meeting padeng jong sarkar Assam sarkar chala Meghalaya handrai kabangi sngau ya kaban keren labun sin ingli keren ya sarkaru ya ka shwa penbet uput usam kamdai bat su penbet tang nasketri handai ke ban sim ya confident jong ki nong song snong ne ki bodar ba fer na ki et ki hima ki nong sancha snong jusne sentar tha na kaliang jo ka seng la dep ya kaban ju kajat jan bro kini ki bodar badon jinge ka jia put ban ye solok ban ye keren ba ki pat ba ban ye keren do ba ki nong sa snong ban ye keren do ba ki et ki hima ban pelang ru ikot ki slak ya duler jong ka khando ko siap maki ki don bat khindet singi ban sowan ngin sa kompai sijaka ya ka bangin sa ap ngin sa somit ban ai kini ka report sa sarkar jong jala handrai ngi keren na ka ba sai ka long bangile iru ki don ki baong bak jingi penbet put penbet sam ngi hap pendon kam da kata give and take policy na kaliang juga seng hi ngi mla ban digest ya ta kentin mar ngim kwa ba si insi ka khando ko siap jong ka jaj mendu jong jala kan le cha Assam ngim kwa ro bantu ya ka chaka jong Assam bat ngim kwa ro ka Assam kan tu ka chaka jong ni handai ngi keren sai sarkar ba kalong ba kadai ban sim kat kum kar kompat bat khando bat kadai ban sim ka kum diler khando jong ki perdo parasnam khamtam ki et ki hima ki bedon ya kata jurisdiction juk et hima ba fer bat dai hang ta ki dim pensong nong rem om dai tang ban ya keren tang nasketri kata ki mi ladap ai jumut penso sarkaru angai ba sarkar soban sim yu kono rai khat duru kadi ban sim yu confident nang kong ru na ki tu ki nong song snong khamtam ki et ki hima ban penbet ya put ustam nawa de maki ba so thu ya jinge de maki ki ba yada mta de ki photali kisnam la saw khona de kisnam maki ki ben yada yu put ustam te la khlipmat ka ong se penbet yu put usam ngim sim ya confident ngim sim ya jimun jorlang jogi ban sule etana sarkar ngasoba kalong e ka bakla ba kalong e ba thambor ya ka jing ri ka jing sumar jogi ya put usam talet photali kisnam amanga kren ya kata kalong hapdeng jogi de jing ka je put hapdeng ka Assam Meghalaya kam de shu tang jing sa thombor handrai PE tang kren kala dondu ka jing klon jing dukhat jong ka jaj ban riu ka dondu ka jing sa siat jong dukhat jaj ban riu hai kuli jong Assam tela kila maki kila long kita ki supai ba khmat tam man yada uput usam ka no tam ka sarkar kan de ban so thuk ba ya khando ka siap maki ba tep khamba na du nang nu pat hang nu ka sedang ta jik ka khando ka siap jong ka jaj ban riu berkoi
Hoi dang ya keren lay ke history hakiman man barem ngaso ban ong lay ke jalan ma katak hima kasi paper. Ngaso wat sek konsel ka don. Kini khasistiat gidon la ka jong penta ya ban sisa ya khando ko siap. Tingi de ban ya stick ma de ban yang kata nong rem ba ka khando ko siap jong jala ba jong chai pen riu kam dai be chusen toi shakti jong asam. Ba ka jala mi khayal kam dai be chulit kini ya ka bom dai hok hande ka asam kam dai wan kini ya ka bom dai hok. Tingi ya keren ya ki nong rem ba ya keren akom ke history ba dai khando ko siap jong jai pen riu jongi. Te ka bangi sokhia hande ka imen kwa mang keren sai sarkar kalong. Sangi shwa ta kantin give and take policy pan shong nongrem gat kum duler pan shong nongrem ga kum ke history pan shong nongrem ga kum ga jingpat khandau chung pardo pasnam ki ba suri ba sumare khandau siap hai bodar ba pher ki et ki hma ki don la jong ga banta ya ban pan so ban ai ki ta jingtip ba pher sarkar ka de ban sim ni ka kum ki duler chung ki et hma ni da bi ki duler ka chong ka tu teli ki hma ki don ni duler ki bas kham ki pan sisa ba de khandau siap bat put usam jong ka jala ba jong ka jat pendu ba koi ngai ba sarkar ka lum thop yakum kita kot sla pan ti kana ba khandau siap khamtam uput usam dei sun tu ei chakti jong ka sarkar asam ma kum kolong pi khndiat bor khndiat banai bla dep menteri rang ba jong ka sarkar asam o kum nu ka asam kam chu kun tur put nei ka me khlia ba kun tur put te kum ita ki ei ki jelong ha ka jala jong ni hindai ka wei ka ma kwa ban kren jaka sarkar jala ka long ba ka hap ban pan klan yakiman pawar ki ban pahara hai bodar ba pher kedap jeteng hadin bolawan menteri rangba sarkar jala asam jim mekhlia jala ka jongin po nongba selong banyak keren phang put usam para menteri rangba hadin arsni kadon ka jingia kan an po yong khuli riboy district pulut asam ngi plen ki ong kane khandok ka siap bo jongi kidon ki magistrate na kaliang jong ka sarkar mekhlia ki ong pen i kot ka salah ki ong kemdan tikini ki pen i sai krar ba kini ki breu na asam ki persang ni ban klun jubor reka bakongsan kalong ya sarkar jala kalong kadai benlong agresif bat kadai ben ai ya kabor ke ikhtiar hagi district masyarakat khamtam berpulet bekenya da ya put usam sengsi benlong kuma kapan supan kan mau hausnem ajar sipo hapor cha siat jap ki saungut ki perdok pasnam po langpi panggil persang ban keli bentuk bantuat jemut na ki pulet bentu jaka yang ngim semlayo ikono ke hukum kuno ngi kon persa la te ini bakti bakejat handai lada ka sarkar asam ka sarkar jala mekhlia ka ai ke ikhtiar bar ka ai ka bor kini pulit jong jala ro ngej kem ba ka sarkar asam ka namla ban pen ibor na ka por support ni sakhi ke jengjia po mi saram upai ba rangkat bukulit ki teri rangkat ban yakon persa jengwan klun jubor ka asam te ngej ba ka ju ka formula ai ka sarkar jala jongiru kan apply ka ju formula ban yada kerpang ya ku ni put usam khamtam ya khandok siap ka jeng persang jong ka sarkar jala asam je ka banwan klun na ka por support ndai lada ka don ka jing sak jam na ka por support ka jing buram sa jong ka jala mekhaya ta status quo kat ba ka asam kam buram ka nawan ka turput ngasa banong ka dei jing jam daw bat ka jing sak jam ka pelong pat ya ka sarkar asam bai plek asam kan slur pen ibor na ka por support te wei pen ibor ka don pat ka jing subsi ba khadu kharwai kelas opudung kitu ki perdok pasnam jugi pasang boda ba pher tera kadon gonu ji khi kadon nu ka reaction ki sang balang pher ka mekhria ong ala ka sarkar kan handle le kam menrai bangi ai ta kalat maki bikin penbet yaki bikin pet yakini jingi re khadu ka wang iba ka sutulun kumcu bat ba kham sosi kalong ngi cukren na ka por ka sarkar jala kalong bang kadairu ban pet kerpang wat yakan kam penroi ki bodar ba pher nadu ka puli ka puthi nadu ka yat ka yang leti sengkin ka tak surok pat kham tamru ka kot ke khia kita gi benta ba khmat tam ba sarkar ka ben pet kat badang yat kini jing penbet put penbet sam ringin khatang ye wai ngak wa ban ba sarkar je ka jala jongi kalong ba nai pat ya kren phang ka give and take policy pet chwa ye ki story pet chwa gi duler jong perdok pasnam kham tam sim lum thop nak it khimai bala pansha nadu nangnu ka khandok yap ka bahap ka jala jongi ba kham tam ha put usam jong ka jat pen riu pro ko hi hajing isa kumbaka produk hakama ne produk hata ka jing survey ngala manong jong ka sakar jala bagi don kumbaka atali taki area of difference te hendrai kumbaka long mata ki jing jia ba kham kha kin jia ba kini than blok 1 blok 2 ba taki ka than lang pi ngangaj ba sakar ka de ben sim ba kini gi long top priority khamtam kini ki chakka ki long kamne shu patang sisian jan man ka por ki jia te lai kini ki chakka ki khamlong sensitive ngala man ong bujujian na ka
khát nak por sport ban pha ki bor para ban klan tu kam jupa ban sim ni kini kum top priority kam sim ngas ngau ba kare yule se kare tang ke e kam jing tmu sal de padahal ta bentang i ong sarkar ba sangi eta kantin give and take policy kare pension longrem swa ka kum gistri kum tuler jong ki et khima pikiran ke tenta jong lapi kidon ki kira kidon ki hima kidon ki duler pikiran jong ta jong ka blok tu kerat nong tung kidon ki duler pikiran than jong jirang abang iyo ban sakhi lang ti hima ki khima nong spung nong cloud jirang kidon ki duler ko piang ki pensya wat ke hai ko ke pensya ke penkesan ba khando ko siap de jong tu ki hima pen kada hima ka hap po jalam kadi jong khando ko siap jong jalai bro ko uput usan sedang komta te lo tak tanong rem bang so ba sarkar kadi ben pek kerpang ba kadi ben sim suai kita ki jaka ki ba khamlong sensitif ki bu kajian ka por sport la ka thet ti suai kita ngas ngoba ka persang suai ba suk ka i suai ka ba e ba khadu ka nang so kedat ba ka nang jenja ba ka nang mi ki jing ya kan a na ka por sport pedeng jong atli jela ba kham tam ka ba khadu ung i ba ki pa ba ki sofar ba ki mat ki jinge jing i ka jing start no sarkar ngi jula pan sngo ka ta kam nang ba kani ka jing pen bet put pen bet sam kam dai ba long khawat ko ma ja khawat dai ka dai ben bet ka dai ben wan ra ka jing bhang ka jing suk pat ban tikena no upur sam haswa ba ka jala jungi kan rakhe ya to mo mer ba san phau jong jing tap jong ka